Phi leh kumno phi ïaid ha ka jingdum jong ka miet? Phi rah lehse ïa ita i jingtbeh i jong phi. Bad ka jingkylli ka long, phi buh kumno ïa kata ka jingtbeh haba phi ïaid ha kata ka jingdum? Hato phi buh ïa ka shakhmat ne phi buh ïa ka shadien? Kata hi ka dei ka jingstad kaba ngi ïoh ba lada ngi ïaid hi ha ka jingdum ngim ju buh ïa ita i jingtbeh shadien. Ngi buh ïa ita i jingtbeh shakhmat. Namar haba ngi buh shakhmat ngi i kumno ba ngi ngin ïaid bad kumno ba ngi ngin buh ïa ki sienjam ki jong ngi ba ngin poi sha kata ka jaka kaba ngi thmu ba ngi ngin leit. Lada ka dei lei khamtam sha khlaw sha btap ne ki lynti kiba sohkhruh sohkhram, te lada kam don ka jingshai lehse kan wanrah ruh ïa ka jingur ka jingpytuid, ka lah ban wanrah ïa ka jingmynsaw bad ka lah ban wanrah ruh wat ïa ka jingïap. Te dei hangta ka donkam eh ïa ngi lada ngi ïaid ha ka jingdum ngi donkam eh ïa ka jingtbeh. Lada ha ka por myndai mynshuwa shi rah da ka dong musa, hynrei mynta ngi la don ïa i torch mo, ngi shi don ka torch hapoh ka mobile, ïa kaba ngi pynmeh da ita i light ha ka mobile bad ngi ïaid da ka jingshai jong ita i mobile. Bad kane ka long ka jingshisha ba lada ngim don ka jingshai, ka jingim ka jong ngi kan long kaba eh, kan long kaba sohkhruh sohkhram, kan long kaba tyngkhuh mawsiang, ka lah ban wanrah ïa ka jingma, ka lah ban wanrah ïa ka jingïap de. Te dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban hikai ïa phi ba kata ka long, buh ïa ka jingshai ka jong phi shakhmat. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka Proverb 4 dkhot kaba 20 ka ong, ko khun, to shah shkor ïa ki ktien jong nga bad pyndem ïa ki shkor ha ki jingong ka jong nga. Wat ai ba kan leit noh na khmat jong phi, hynrei to sumar ïa ki pdeng la ka dohnud. Namar ka long ka jingim ïa kita kiba shem ïa ki bad ka jingkhiah ïa ka doh jong ki baroh. Te dei hangta haba ngi ïohsngew ïa kane ka ktien, U Blei u ong, nga ngeit ba kane ka ktien kan long kaba kordor na bynta jong phi. Lada phi sngap ïa kane ka ktien, U Trai u ong, ko khun, to shah shkor ïa ka ktien. Ka mut shisien ba ngi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ym dei tang ba ngi shah shkor, hynrei ïa kaba ngi pyndem ïa ki shkor ka jong ngi, ngi pyndem, ngi pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ngi pynkohnguh ïa lade ha ka ktien ka jong U Blei, ngi buh ïa kata ka ktien ka jong U Blei shakhmat. Wat ai ba kan leit noh na khmat jong phi. Bun sien ngi kum ki Khristan lehse ngi la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi la ju pule ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei haba ngi ïaid ha ka jingdum jong ka jingim, haba ngi ïaid ha ka jingeh, haba ngi ïaid ha kata ki sohkhruh sohkhram jong ka jingim, bun sien ngi klet ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi pynmeh ïa ka ktien jong U Blei tang ba ngi buh ïa ka shadien, ngi ba, ngi pyntba ïa ka, ngi tbeh ïa ka shadien, ngi buh ïa ka shadien. Te lada phi buh ïa kata ka jingshai shadien, ïa ita i mobile ba meh light phi buh shadien, phin ym ïohi ïa shakhmat, bad nga ngeit phin thung khohmoh, phin pyntuid, phin ur, bad kan wanrah ïa ka jingmynsaw, ïa ka jingpang. Te dei hangta ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, wat ju buh ïa ka jingshai shadien. Buh ïa ka jingshai shakhmat. Buh ïa ka ktien ka jong U Blei hakhmat. Nga sngew ha kane ka por don na pdeng jong phi, ka la ban eh ka jingpang ha ka jingim ka jong phi. Ka la ñion beiñ kane ka jingpang. Ki doktor ki ai ka report ïa phi ba phi don ïa kane ka jingpang, la dep kata phi don sa kane kawei jingpang. Ki diagnose ïa phi, ki i shibun kita ki jingpang ki don ha ka met jong phi. Teng teng phi la sngew khlaiñ, teng teng ka la ban khia kane ka jingpang, teng teng kane ka jingpang ka pynsngew ïa phi ba teng teng phi sngew kumba ym lah kyrda shuh. Bad teng teng ha kaba kum kata phi la pule ïa ka ktien ka jong U Blei, phi la ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, hynrei haba wan kum kata ka report, haba ka wan kum kata ka jingpang, phi ïohsngew ba ka dung, ka tynrah, ka pynkta, ka pynpang ïa phi. Phi sngew teng teng ba ka ktien jong U Blei kam treikam ha ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym buh ïa ka ktien ka jong U Blei shadien. Ka ktien jong U Blei ka dei ka sharak, ka dei beit ka jingshai kaba tbeh ïa kata ka jingdum ka jong phi. Bad nga ngeit lada phi buh beit ïa ka ktien ka jong U Blei shakhmat, kam pher ka lynti kaba kumno phi ïaid, kam pher kata ka jingïaid lynti ka jong phi, ka eh haduh katno, ka khlaiñ haduh katno, ka sohkhruh sohkhram haduh katno, ka dum haduh katno, hynrei haba phi buh ïa ka ktien ka jong U Blei hakhmat, ka ktien ka jong U Blei hi kan long ka jingshai ïa phi. Dei hangta ka Salm 119, 105 ka ong, ka ktien ka jong U Blei ka long ka sharak ha ki kjat jong nga, bad ka jingshai ha ki lynti ki jong nga. Lada phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, kam pher phi ïaid ka lynti kaba kumno, ka jingim ka jong phi ka dum haduh katno, kata ka jingïaid lynti ka jong phi ka eh haduh katno, ka khlaiñ haduh katno, ka jynjar haduh katno, hynrei la phi buh ïa ka ktien ka jong U Blei hakhmat, phin poi sha kata kaba phi thmu ban leit. Bad U Blei un pynpoi ïa phi, namar ka dei ka ktien ka jong u keiñ kaba ai jingshai ïa ka jingim ka jong phi. Te dei hangta ha kane ka sngi kaba mynta nga kwah ban hikai ïa phi ba kata ka long ba haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ai ba kata ka ktien ka jong U Blei kan shon sbak ha ka dohnud ka jong phi. To ai ba kata ka ktien kan long kaba la prin ha ka dohnud ka jong phi. Ba ka ktien ka jong U Blei hi Ka dei tang ma ka kaban pyllait ïa phi. Ka dei tang ka ktien ka jong U Blei kaban direct ïa ka jingim ka jong phi. Ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba long mynta ka atlas kaban ïalam ïa phi, lane ngi lah ban ong ïa kine ki sngi ka GPS, kaban ïalam beit ïa ngi sha kata kaba ngi thmu ban leit. Bad ïa kaei kaba ngi khmih lynti, ïa kaei kaba ngi angnud, ka ktien ka jong U Blei kan pynpoi beit ïa ngi shata. Namar U Blei u dei U Blei u bym ju thok, u bym ju lamler, U Blei jong ngi um ju kren kai. Bad U Blei jong ngi u dei U Blei. Lada ngi kohnguh beit hi ïa ka ktien ka jong u, ngin ïohi ïa kata ka jingbit jingbiang bad ïa ka jingkyrkhu kiba kordor ïa kaba U Trai un theh ha ka jingim ka jong ngi. Te dei tang nga sngew napdeng jong phi, phi don napdeng kata ka jingdum jong ka jingim. Kynmaw ïa kane kawei. Kam pher ka dum katno, haba U Blei u kren ïa ka ktien ka jong u, u ong to long ka jingshai, ka jingshai ka la long. Bad dei tang haba U Blei u kren ïa ka jingshai, ka jingdum kam lah ban ïeng ha kata ka jingshai ka jong U Blei. Te dei tang ai ba ka ktien ka jong U Blei kan pynshai ïa kata ka miet ka jong phi, kan pynshai ïa kata ka jinglong jingim ka jong phi. Phi sngew phi la don ha kata ka niamra, phi sngew phi don ha kata ka jingdum kaba tliw tliw. Nga ngeit ha kane ka sngi, sdang ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Don napdeng jong phi, phi la long Khristan la slem bha, hynrei phim tip kano ka kitab ka don shano, kano ka gospel ka don shano, phim tip ruh ka dei ha ka Testament kaba rim ne, kata ka bynta ka dei ka Testament kaba thymmai ne. Mo kata ka kitab ka don shano, ka don shane ne, ka don shakhmat ne, ka don shadien ne. Ba bun sien haduh mynta phim pat tip ruh ban shu ñiew ong Genesis, Exodus, Leviticus, mo, Jingkheiñ, Deuteronomy, ter haduh Jingpynpaw. Bun napdeng jong phi phim pat tip, da wad Baibl teng teng da kulmar ka shano ka don shaei kane. Nga sngew haba phi don ha ka jingeh ka jingim jong phi, haba phi don ha ka jingpang, ha ka jingshitom, lehse phi don ha ka jingthiah, ban ïa kaba phi peit lane phi pyrkhat ïa kata ka jingeh, ne phi peit sha kata ka jingpang ka jong phi, sdang ban peit noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Sdang ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ma nga shu ai mynsiem ïa kata, lada phi la lah, ka don haduh 66 tylli ki kitab ha ka Baibl. Lah ïa ka kawei hadien kawei, ñiew shuwa, ka da wan ka Genesis wan sa kaei, da dep ka Exodus wan sa kaei, kumta ter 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 haduh 66 tylli ki kitab. Bad haba phi don ha ka jingeh mynta, nga sngew nga ai mynsiem ïa phi, pule kawei kawei ka dkhot na kawei kawei ka kitab. Bad ai ba kawei ka dkhot, ym dei shibun tylli ki dkhot, tang kawei ka dkhot na kawei ka kitab. Ba lada phi pynleit jingmut ha ka ktien ka jong U Blei, phin lah haduh 66 tylli ki dkhot Baibl. Bad dei hangta kane ka dkhot Baibl 66 tylli kan da long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Te da pynshitom, trei shitom. Bad dei hangta U Jisu u ong wat trei minot tang kata ka jingbam kaba jot noh. Hynrei to trei shitom ïa kata ka jingbam kaba neh sha ka jingim bymjukut. Te dei hangta ka jingtrei shitom ka jong phi ka dei ïa kaba phin pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule shi dkhot mynstep, lada phi pule shi dkhot mynmiet, pynlah ïa kata ka dkhot. Lada phi pule kawei ka dkhot mynstep bad kawei ka dkhot ha miet, tang hapoh 33 sngi, mut tang ha shi bnai, phi la lah 66 tylli ki dkhot Bible verse. Te lada phi ka shem jingeh ïa phi pule tang shi dkhot ruh ka la biang 66 sngi, phi la lah, mut ar bnai phi la lah haduh 66 tylli kita ki dkhot Bible. Te dei hangta trei shitom, dih ïa kine ki dawai. Mo lada doktor u ai phi ki dawai, la phi pang phi dih beit te pynbiang por. Te lada phi pynbiang por ïa ki dawai, lane ïa kata ka por kaba ki doktor u ong phi hap bam kumta, phi hap bam kumta, katne baje haduh katne baje, hap ai interval kata kata, bad nga ngeit haba phi don ha ka jingthiah pang jong phi phin dih ki dawai biang por, ba phin bam ka jingbam biang por. Balei phin ym bam ïa ka ktien ka jong U Blei? Hato phi bun kam haduh katno? Namar ba man la ka sngi hi phi hap ban bam ïa ka jingbam kaba kynja doh. Te lada phi don por ban bam ïa ka jingbam ba kynja doh, balei phim ai por khyndiat ban bam ïa ka jingbam kaba kynja mynsiem? Te dei hangta lada phim buh hi U Trai ha khmat, lada phim buh ïa ka ktien ka jong U Blei ha khmat, kato ka sngi ka jong phi kan long ka sngi kaba lehnohei, kan long ka sngi kaba sep ei. Bad dei hangta ki jingkhynñiuh jumai kin wan ha ka jingim ka jong phi, ki jingpynjot, ki jingpynpra kin wan, kin wan kita ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim ka jong phi. Hynrei nga ngeit lada phi la aiti ïalade ha ka ktien ka jong U Blei. Hooid, U Blei um shym la promise ïa ngi ba ngin lait na ka jingeh, ba ki jingeh kin ym wan ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei U Trai u la promise ïa ngi, u la kular ïa kane kawei, ba u un don ryngkat ha ki jingeh ka jong ngi. Kumno u don ryngkat? Lada ngi ngi don ïa ka ktien ka jong u, kumta un don ryngkat bad ngi. U Blei u kwah ïa ngi ba ngi ngin don ïa u, uba long u ktien. Ngin thep ïa kane ka ktien hapoh ka dohnud ka jong ngi. Dei hangta U Jisu u ong lada phi ïaineh ha nga bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, ïa kaei kaba phin mon, phin pan, te kan long ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka kren, nga sngewtynnat bha, nga sngewkordor bha kane ka ktien ka jong U Jisu, ïa kaba u ong na ka Gospel ka jong u Ïoannis 15 ka dkhot ba 7. U ong lada phi ïaineh ha nga, bad ka ktien ka jong nga ka ïaineh ha phi, ïa kaei kaei kaba phi mon phin pan te kan long ïa phi. Ani nga sngew kordor palat. Te dei hangta ai ba u Jisu un don ha phi, ba ka ktien ka jong u Jisu kan don ha phi. Buh ïa ka ha khmat ka jingim ka jong phi. Wat nym buh ïa ka ktien ka jong U Blei shadien. Wat nym klet ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïoh ba phin ïaid sah ha kata ka jingdum, ïa kaba phin mynsaw, ïa kaba phin ur phin hap, kaban pynjot ruh ïa ka jingim ka jong phi. Nga kwah ha kane ka por ban pynshlur ïa phi. Mynta ka step sdang ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, sdang noh. 66 tylli ki kitab, pynlah naduh kitab Genesis haduh kitab Jingpynpaw, kawei pa kawei ka kitab. Da dep kata ka kitab sa kata ka kitab, da dep kata ka kitab sa kata ka kitab. Pyrshang kum khynnah rit. Pyrshang ba da dep lah ïa kata, pule noh kawei kawei ka dkhot na kawei kawei ka kitab. Bad lada phi la lah ïa kita 66 tylli kita ki kitab, phin lah ruh 66 tylli kita ki dkhot na kita ki 66 tylli ki kitab. To U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Nga duwai na ka bynta jong phi ba U Blei un ai bor, U Blei un ai phi ka jingstad ka jingshemphang. Kynmaw kine ki sngi, kine ki sngi kiba eh, ki sngi kiba u bymman u long kum u virus uba rung, bad uba pynsniew ïa ka computer, uba pynsniew ruh ïa ka jingim ka jong ngi. Lada ngim don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka long ruh kumta ka antivirus, kaba ïada kein ïa kita ki virus, ïa ki jingpynshoi, ïa kita ki jingthmu, ki jingplan ki jong Soitan ha ka jingim ka jong ngi. To ai ba U Trai un ai phi ïa ka bor, phin dap, phin lait ruh na ki jingeh, na kita ki jingpynshoi, na ki jingpynngop, na ki jingpynbieit ki jong Soitan ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por ba kine ki khun ki shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Ba Trai, haba ka ktien ka jong me ko Trai, haba ki shahshkor kin ym klet noh, hynrei kin kynmaw ba kin buh ïa ka ha khmat duh ha kano kano ka bynta ka jingim ka jong ki katba ki nang ïaid lynti ha kane ka pyrthei. Ka pyrthei ka dei beit hi kaba dum, hynrei haba don ka ktien ka jong me kumta ka long ka jingshai. Namar me long ka jingshai bad haba ngi pdiang ïa me uba long u jingshai, kumta ngi long jingshai, A Trai. Bad haba ka ktien ka jong me kan nang ïaishah tyngshaiñ ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi, ngin buh ïa ka ha shuwa duh, ngin buh ïa ka ha khmat duh. Bad Trai, kumta kan kdew ïa ka lynti ka jong ngi tad haduh ba ngin da poi sha kata ka jingthmu ïa kaba me thmu ïa ngi. Nga duwai, nga kyrkhu iwei pa iwei ki Trai ki khun jong me, men ai ka jingstad, men ai ka bor jingkynmaw ïa ki, men ai ki kata ka mynsiem kaba thrang kaba sliang ban pule ïa ka ktien ka jong me. Bad Trai, ba kin kynmaw, ba kin lah ïa ka ktien ka jong me, kin sngewthuh ïa ka ktien ka jong me, ba kin im ruh da ka ktien ka jong me, bym tang da u kpu ba u briew un im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih na ka shyntur ka jong U Blei. Nga ngeit kan long kumta, haleluia Trai, na ka bynta jong kine ki khun iwei pa iwei, ha ka kyrteng ka jong U Jisu U Nongpynim. Ka burom ka jingnguh ngi ai sha me ko Pa, ha ka kyrteng Jisu, amen, amen. Ngeit Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi. Khublei shibun. Amen.